anything that I do. Time and time again you forgive me, so this time I choose to stay here with you. Hold me just a little bit closer. I don't wanna lose this moment. Your love has covered me, and now I can't get over you. I can't get over you. I can't get over you. I just can't get over you. Here in the arms of my Father, only grace can be found. So I lay my fears down. Nothing is the same anymore. You've changed me from the inside out. Now my heart is beating and it's singing, whoa, you hold me just a little bit closer. I don't wanna lose this moment. Your love has covered me, and now I can't get over you. I can't get over you. I can't get over you. I just can't get over you. I can't get over the way your love stays the same, oh Lord. I can't get over the way your love stays the same. Even through the good and the bad times, so my song will remain. Hold me just a little bit closer. I don't wanna lose this moment. Your love has covered me, and now I can't get over you. I can't get over you. I can't get over you. I just can't get over you. I can't get over you. Namun tak keberom jong mulai. Amen. Ich beispielsweiseด้วยอีวันนี้วันเดิมกิสละจัดกิบโคชไม่อัตรายบุบเลยวันไอ้งวยเมย์มันเปล่าอีกจัดกิบตลอดกิจงมันเกี่ยวกับเยี่ยงกับโคชกับกันตังชุมกับบัญญัติมันเป็นดอนบุรมมีกับตังกับโคชชุมอ๋ออีดอนกับเยี่ยงกับโคชกันตังชุมยามละอัตรายเดลเดมีตลอดมีสวยอะไรนี่ตอนกำมีก็จึงปัดเข้มก็จึงกำลังเป็นกันมาอย่างนี้ลำบากนี่ก็จึงรวยจึงกี่คนสมละแต่ก็จึงปัดเข้มปัดก็จึงสนัยก็จึงแม่อีหล่าบันลองกุ้มเนี่ยก็มึงอีหล่ากี่คนที่มันเลเซียสปะอีเด็กก็โดนบ้าก็สนามก็บอกโดนใช่ไหมอีตัวไอ้มันงงไอ้แม่น้ำตากันก็สงีก็บอกเราก็สงีก็บอกกันตังก็บอกกุมกี่คนก็สตันจงกันก็ North East India จังไงก็บอกวันชิดลีบันยังอยากบันเป็นดนบรมมีกระตังก็บอกโหจิจังแม่อีตัวไอ้มันในมันปัดสแคมนะดูยี่น้องกิจกรรมกิจการหอยกิจกรรมกิจการกุมก็อยู่สิคอลเลจปัดกี่วันพอมันในเทกิจการคู่มันในคริสชันบอร์ดกันสไตล์หอยก็มากันนี่สงิงกันมากันสไตล์
Kristan ki beran ni not is India ki basha le ben but ki basha ben stam kena try kam tam hang the ponong ba Manipur it white is name pan kta ada kti blay ki jeme try ba paro ki breu ki bala persyang ban ben stam kena try kan snow ka bor jeme ka ban kta ki jing em ki jong ki kena try nai darkat ki khon ki jeme ki bade ban stam kena try am tak tang jeme kena try am tang hane po kari not is rai kari dia hi paro away but keleng sodong jang ne pertai kum si mentana ki sakri ki jang yong wan ra ki jing ai sa kam ki jong me kena try it wai to is nei ban kar khu ya ka wai po kti bla no as ki jing ai pan it wai ru pan kentang ya ki jing ai jong kanang banang la ban penyar ke yang jan jeme na try ani ka ri ke ye jong ba ka leng sodong jang pertai oh ni try ban ai ngoro ba mal pen la sakri jong me pastor iban sesami ka kten bu khuch mengi try to is nei ban dor ka ber i na try ba ya rap ru yang i wai pi wai mangila ban pen thli ki jmur ki khat ki dono jong mangila ban pediang ya kten ke em gan long ke jing khu nam ta ke jing em ke jong ki ba malang sngi snow ngi try ma bi ngi marketing ji su ngi ngo de pan mental ka ta sik bom chkut ru amen Idan apa dengan jungi akan ni kena apa sengi, Reverend Peter Har, iba ngangai ngim dan kam sebab ni itu kabalang namar ilong pastor jongi ilawan ban sibentai babon ki program jo kabalang iling ba joni snem ki ba laleto kure mi khur ki jing pastor ki dan ki khot jo kabalang jongi ni pokse Wai pastor di syok jusa haki dom ki bahapo jong kabalang ke jongi ngidap da ji sepen ro khrau ban I pastor sai sin ha pedeng jongi ban gun pa o jing sngo ngo I pastor bila pediang ya ke jing bet jong kabalang ban don kat ban ngi hani ke sing utrai ban sami khubor na htien ke jong uble I Reverend Peter Har I dang syong thai na ka kum u Secretary Jongka Shillong Auxiliary Jongka Bible Society of India. Nak benta kabalang hi borokwe. Ni pediang sobai hi pastor sai sen kabalang ke jongi but ye sem boleh udan ban kerkhu yang il bagi khubor ki bawon lam ling ba jonghi ha ni ka bor ten reishwa bangin yo ban sha skor ya khti jong ble no jong shakri an khot ye ka praise and worship team bahkan dalam kejiruai kita pun kerja yang ini pengen pediang ya ketir ke jauh boleh. Hello, check. Shop ngin yo ka khubor tin jong play. Ding bau sakri jong u. Tu ngin roi lang. Kini ka jing roi ka bal ong lupa he. Ali fi khon u play. Da jing kemen tu ngin roi. Tu ngin roi sha ni ka por. Da ka jing kemen ka pan ni yang lang. Ali fi khon u play.
đã chính mình tu nghiên rai ban bên sawa chính ít u play ban bên sawa chính ít u play sao dong ca khet u trai sao dong ca khet u trai chim tam sen khot bring kong ali pi kun u play đã chính mình tu miền rai ban bên sawa chính ít u play ban bên sawa chính ít u play sao dong ca khet u trai sao dong ca khet u trai nhìn nang ya cha Sion i tên na trong u trai nhìn nang ya cha tây cha Sion cha nong ba khu trong u trai pi ki khôn u xiêm neng tô kên tiêu nam klem waiเป็นบนาเกิดแดงอุตรายเกิดแหลงเป็นบนาเกิดแดงอุตรายเกิดแหลงว่าเป็นเรียวเต็บอุตรายว่าเป็นเรียวเต็บอุตรายเงินนางยานเงินนางยานชาSion i tên na trong u trai nghiền nàng ya cha tây cha Sion cha nong ba khu trong u trai u lum si yon ba dam da bu rom cho u trai nghiền ya ha lên tiếc xa nên là nhìn ya ha lên tiếc xa nên là bằng bồi ri bneng per nai ban bồi ri bneng per nai nhìn nang ya cha Sion i tên nát trong u trai nghiền nàng ya cha tây cha Sion cha nong ba khu trong u trai jing roi thiang on yai sa kat ba cha pra nang ya nghiền ya cha na kari u trai nghiền nàng cha kari utrai riba thiang bam chu bla riba thiang bam chu bla nghiền nang ya cha Sion i tên na trong u trai nghiền nang ya cha tây cha Sion cha nong ba khu trong u trai nghiền nang ya cha Sion i tên na trong u trai nghiền nang ya cha tây cha Sion cha nong ba khu trong u trai ni chim ta jroi ba aspa san thang rio Jisu long lok ba kordo sha u Jisu ngayai pai ngala
สุขบันโยลำบากรอชาอุเบลหาจริงด้วยชิมตาสิเสียนยิสุลองยิสุลองอุลอกบากรอชาอุจิสุงายายพางาลาสุขบันโยลำบารอชาอุเบลหาจริงด้วยจริงสุกัดโนจริงสุกัดโนงีจูดูโนกัดโนงีชูสักุสลายNamar bangim trepan wala Lord Shublay hajing duwai Ngin simatang si sing record ka baning kong Jisu long ulok bako Don Sha U Jisu ngayay pa ngala suk ban yo lamba haro sha u blay ha jin ruai je sukat dong ni ju do no kat no ngi shu saku slai Namar bangim treban wala Lord Shublay hajing luai Ngi ju shem buồn Ki jing jin ja Ki jing tin ju bát ku slai Tang Hashem lat ban yo lai Sha u blay nga le tuai Hey Ngin Shem u lok ban sha nya Bas khâu lem yang i klem wai Sutrayu itu yanga ban syaungan len duai ngala trot bat kya kaje engke bun sin yaka pop ngaprai Tang hu Jisu lok bakor ngan bret lut hajin ruai le ki lok jong Kik santi klanyon kersha Ya ni baro klem dawa Min chimta ka surjong ka jingduai Kani kat khot balas Nga la tlot bat kya ka jengken Bun sin ya ka pop ngabrai Tang hu Jisu lok ba kordo ngan bret lut hajing duai le kilok jong me ki gela
oi pastor be alam ye kini jinga seng ki pranong sharai long temen pesan khot kamti balang no phi ki long me long pa ki samla pat kerpang ye praise and worship team pla ai ki jing rai pen hem semingi wan ra ki jing ai khu play phi we baro aga kerteng ba thiang tam ko jong try jong e u Jesus Christ but kumai pastor me alam ni jing seng le thu spangani ki sngi Pagadega NEICC Day of Prayer, Lanega North East India Christian Council. But tangatu ni jing tip kenang wa pin tip balai bangi penlong jing sengkerpang nata chua ki ju ong ringi ba bangi lumi jing aingu bangin airu wat ki jing ai ki jongi nata bat kwe ki jing ai ki bangi day ban ai ki bangi la ban ai nam ta ki NEICC. Kenika NEICC seng ye kan nung kong kedega seng kawe ni seng Kristan ke bala slem hanma seng kan du art flight terik November sejar khandai spa life hunyo sejar khandai spa life hunyo ya bala tip ya ka kum Assam Christian Council re hagasnem kat khandai spa andre fuar lapan kelano sega North East India Christian Council Adu menta hagani ke council ke don life nyotli ki member churches kumut ki balang ki pair nata khat pratli ki associate member but numar kata ki don baro santli ki member hagani NEICC ketamut baro si North East India ki balang ki badon lai no jong ki Roman Catholic pan iso ban aingu yaw play namta kani ke NEICC kabala lumlang yeki Kristan yeki niam Kristan ki pair banya long kway bandon na ju ka shatri banya trei ke kam ki jong blay bada ka NEICC ki don ka women assembly ru pat kaneru ka trei kam ha shak penlong sibun ki workshop at kway na ta ka don ru ka youth assembly ka ba let's say teng ju court delegate mar ki ju penlong ya kini ki workshop seminar bat kwe ru but kini ki NEICC long ba headquarters ka don ni long brong itip adin ying jong governor marsanda tu ka Garu Baptist Church but menta ka office ka long ka itanan but kwe ni ki kam ka ba le ka long ba banwan ra ka jingsuk ki balang baro ka jinga trailang ka jinga long ka we ha ki balang baro o ki don lagi jong ru kompanya rei kum ha ke jing sekriyo blai bangin ya long ka wei pat ka ba sultanat ko long ha ke ni ke jingjia ka blai jia Manipur ba ke ni ke NEICC ka la ba no snyadu kuma shphaulak ye namta kitu ke lanot ki ba sha shitom lengba kitu jing sha thang ki yeng mani ki yeng ki sem bat kwe baro te ka don ki project ru ka ba ngi tip ha kum ka Union Christian College kaba sipun kaba la puli hang tu kala long ka college kaba rimba adu sejar khnai spa san pun reu la sengyaka bat kala yaj bha bat menta ka don kuma sejar ngut e ki student na tamta kini ki system arsenal na system menta la please ka higher secondary school ru ka ju ka compound bat kaneru kala yaj bha bat don kam ye ki jingershan ya ki jing duai ki jongi but kwe kaba kenika NEICC ka pen krem ta kalong ka peace center kaba la ban persyang ban le nam ta ki research documentation ki training bari kita la inaugurate ka laitrik April meta ka snem hi hang tai ha ka head office ki jongka but kenika NEICC ka jupenlong ki jingalang sisen man la ka arsnem but hakan ke snem arhajar arpsau kan salong ha ka weini ke palang Nagaland ka Jaluki Town Baptist Church khat reu du khat khandai me arhajar arpsau but kita kilong ki kam ki ba ka jongani ke NEICC te kanung isngokmen bang yo ban ya don kumni but ba ban shakri lang ban kanmau kham tam ke jing shakri ke ba dei ha ke thai Manipur ke bamta ke ba yo i ke jing stom ke jing jar jong ki para bangai ki jongi pana sngo
hagane por bagi jingrai kemali snow jingrai pen remesim kan nugi kita ingi bar ngaru abai lek ejia lami khnat mari don ini git khot koyar jongi na ka BSI wi julek snraninga bat ka long ka jing yarat ka jing kru ka bakrau namta ban shakri yo play mar ka jingrai ka long ka wei ni ki ba ai man sim ki ba pin show man sim ya ka jing shakri play ka jongi wei baro bat kumba ngi tip ba ladangi le kumba ong upol rai da ka do nut baro rai da ka jing champang bat ya kta shibun ya ka jim ka jongi ya ka do nut ki jongi bat ka da pinrhem ka da pun shisha ya ka man sim jongi iwei baro te anak NICC ka bagi nang pen kre kini ki donru ki mat jonga jing duai ya ka bagi NICC ka lobu bangin ken mau ban duai nam ta jongki hoi ki don sibun hang ni re ka ba kong san e bang duai ka long nam ta ka jing ya teli jong kini ki san percent teli ki balang lani ki members ki badon ka NICC but kamtam nagamta ka bangi don menta ka NICC ru ya ka Manipur Relief Rehabilitation and Restoration Project pin duai kerpang namta ka ni kamtam bangi la ban le e namta ki tu ki breu ki bom don ying don sem bat ki bom don jika shong jika sa ki bom don jika shikri bless you to blame kurku namta ka jinga shakri lang jongi namta ki kam jong ka NICC tentangin yo sngo ya ka jing rai kerpang. Hello, ka kerteng jong ka jing driving ai pling jong hini ko por kerteng tang mame. Stang ban berkha la ka jingem atrai ni pai tang ma mi ba la ban ai jing su tang ma mi atrai ma la ben hon man sim chong na tang ma mi ba la ban pen ngen jing em jong da jing siang ka men sim tang ma mi trai ba la ben hon ni du wai tang sha mi jing em jong na bandai yang akni dia lagi keman ko siu shami ngadem jing yarap trai ngawat atrai ipai tang mami ba laban ai jing su atrai malapen hon man sim jong na tang mami bala man pen ngen ya jing en jong na jing siang ka men sim tang mami trai bala pen hon ngi du ai tang shami Bau trai u ben pa Nagas nam ke jong
jing it bapla ula sils bayanga akan nu jing it lay bau trayu ben pau dagasnam ka jung ula ben em yanga akan nu jing it lay yanga akan nu jing it lay yanga Oblay na gamta buron chu. Amen. Tom tain pai se ka tin ka jong play ka hila ban sem na gospel Matthias khatway kalanong puli de court ar pho prar khandai lai pho ki ong kum ne ar khandai ba lai pho to shimi kalang kor jong a phi to hi kai ru na nga na banga ubaloi lui bat barit ru ka do not te phin sem ka ja thai je ka man sim jong phi na walang kor jong a kalong ka ba jem bat ke jingkit jong a kalong ka ba sting kumalio so jong ra ba tang jisu batang mu bala ban a ke jingsuk bala ban le ke baro nam ta jong i way bi way but again gospel Matthias iti baro Matthias dai nong lum khajana but la tho again gospel se shwa ke jing panjot ke nong ba Jerusalem apo shwa nyo pho din ke jingwan Jesus Christ but any gospel jo Matthias kalong kum ke gospel jo ka balang mar kren phang bon ke ba ki jing hi kai but again gospel Matthias ka deru gospel ka ba ki pendep ya ki ki ba don ka testament ka barim mar ta phin sem si bon again gospel ya ka ba la ki don ki reference na ka testament ka barim but again gospel jo Matthias ka deru ka gospel jong ki sim na du ko nong ko man kong le thu ka jing her pateng jong sim na du David ter but hadu ka si kha jong Jesus phang sim Herod phang sim Jesus bat kum ta teru mar ta gani ka gospel ka longa gospel ka ba nung kong ka New Testament bat ka long ka way na ka gospel ka ba sotanat ka don kam ka ba ya thu si bon ki kamba jong Jesus bat ya thu si bon ru ka ba khot si bon yang i ku mi Kristan ru ka ka ba ngi deban le nam ta ka balang agani ka the court of khnai to shimi kalang kor jong a phi kaling kor am tip na preng jungi kham tam kini ki badang ke dang san ki tim emi kalang kor mar ga chi sha kalang kor te ki por jong im sha bang ya lur pen thor la ni kum sha boy ya luri pen thor kolong bala da artli ki masila ni ki mo ki don ma na ka rendang jo we ka rendang jo we ka don ka ding ka bala shna khanang but now ni ding ki satte shani she din la kalong de kunjri la ni ka ding la ni de ki kinu ki jai but ban ring ya ki tu yau tu ban luri ka khandau na tala ding ilai kum she de khan yo i kalimasi ha ka ba kite artli ki masi ban ring ki jingkit ki ba khia but hapdeng ka don ka lengkor na ka rendang jong wei masi ka rendang jong wei masi pan mar ta ni ka lengkor ka de ka ba khia bha mar teng im shwa ba tresh thi shom sning she bhoi haba ki nya ik masi na thina asam shini sha ri jong i ban odo la ne ban le kunu munu yo i ki to ki masi teng ka ne ka rendang ju ki ka sok liang don snyu ane teng ki at ki rendang jong ki umla su ban jem balai ne mar ka jing khia jong ne ka lengkor ka ba ki ket ka ba ka lengkor ka ba ki ba na tang yo i la de philai cha klau padang bon ki ding arteli ki moy ki haban tani ki ding se ki ba he ki ba jrong teng ki haban a dem ko siu wat ki moy ki ba khlan ki ba he ru na mar ka tang i tip ka lengkor kolong ka ba khia kata ka jingkit ka ba ki dai ban ring ka ba ki dai ban kit kolong ba khia kata ngi tip baro ang ngi don lagi jong lengkor na du ma phi ki brang khe dang san kham tamingi kme ki khpa ki lengkor ki long ki ba khia bha ndrei ki jupan ka lengkor ka re ka we ni ki lengkor jong ka an ka long ba ki haban kongu ka an ko ong wat le kum ta
kumadon mengima balang ru ong wat le kum ta wat di kiat weda khalai wat le sniu blay wat le sai jang sipun ke kata ka lengkor jong ka ain na ta ka don ka lengkor jong ka hukum ru lengkor jong hukum kalong ba phin le kum ta ban ko ngu ya ki kun don jong ka balang ban bu di kun don jong balang ban bu di ki jing snang jing kraw jing hikai jong ki kumi ki kepala ni ki belasan ki ba kham halor na ta ka don ka lengkor jong ka himaru hima ka jong blay bat ka lengkor jong hima hage hima jong blay kolong ba ngi ngi dei ki khon jong hima ban ngi ngi dei ban train tak hima ngi dei ban yar ban penyar ki hima ka jong blay bat ka lengkor ka jong blay pat kolong ba ngi ngin syakri in kit kumangia wan man ta hang ni kani ke ka lengkor ka jong i haba ngi wan se ka ying ka jong blay kani ka lengkor jing ka ba ngi syakri ya blay bat ba ngi simi kani ka lengkor ngi don sipon ki jingit kli ka lengkor ka de ka jingit kli kemud mangama pi simet ngi don lagi jingit kli ha yeng asen mar om baro ha yeng kristan jongiru ki ba suk ki ba sain la ni kumbang yo i ba ka pau shabat re ki don si bon ki jinge le bat kata ke re lengkor ke jongi bangin teishwa ha yeng asen la de ka long ka ba la yengi na ta ke im lang sa lang yo i menta ke jing sneu ke jing jot jing pra jing im lang sa lang kam don su ke jing ajan ke jing ke jing so thu jing mut ke jing long ka wei ke jing pa ya pra tang jing le suda yo i menta ka wei ke kun hun ke le ka wei ke kun hun ong pendu jai no ke ni ka wei ke kun hun kumi i manipur yo i menta sa Israel na ta ke leng ka pertheng yo i ke kum ke ni na ta ke jing kle ke ri ba ke jai ben riu karibat ke jaj benrew yo i ya ka ri ke jongi sibun ki jinga pen kre ke jong ki ri ke wei ban ya le ke wei para marjan para be shong ya san kat ki khap borda kumbi i Israel agani ka state ke jong iru sekini ke borda yo i kat nu ke jinga le ke jongki mar ta ka dei ka kamram ke jongi kumbi khon ke jong blai bangin simikal kor kumno bangin le ya ki ki bakum ke ne na tahu ada ke balang ru ni don ke lengkor mar don hagi katu ke ni ke jakai katu ke ni ke balang ke don ke ni ha ke balang ke don ke bor ke ban syabar ke ba stang wat ban yale ban pen pai pen pra lani ban walam ya ke jing bom ya sotu jing mut lani ke jing ya pher jing mut wat ke nong ya lam ru mar ta ke jing kli jongi ke long ke ba khia du ke takumi khon ki jong blai lani kum ke Kristan. Badagi ni ke khot hangni tu shim ke lengkor jong ke ni ke de jing khot ke jong tra jong Jesus Christ. Bangin shim ya ke jingit kli ke bakhia haga jim ke jongi. Bad ke we nagi challenge ke jim ke jongi ke long kum ki Kristan. Ke long ba khot ingi we baro. Ngi tip ang ne bangi long ki sndran jong Jesus Christ. I long ki khon ki jong blai. Rengi tiba don bon ba ki pompat priang tra jong Jesus Christ. Don bon ba ki pompat tibiu. Watang hang ni jongi tang sethi serum nang ni na yo renja la ne keleng ha kene ka ri khasi jantia jongi tang bon ba ki pompat priang tra jong Jesus Christ. Nimar kata ka de ka jingkit klik ka de ka lengkor ka jonga ka jopi iwei piwei baro. Kuma John Knox joduai we ni kino elam ba kraw ris ko telan. Juduai, bodong ayang ay keris Scotland lani nganyam. Juduai au bleong lani memai kini keris Scotland kemud bahaba nganyam. Badu Paul ong ti se Philippi way arfway yang aban kelong Chris ban yap kelong ijing mentoy. Balaring nem tau Chris ban yalap kini ktin ke jongu ban walami ki minse makodor se Jesus Christ ban walami ki way pan se ke hima ke jongu blay. Balada umla ban lenta kum ong Paul bahaban yap lani kum ong John Knox pat kata kelong ke jingit kli ke jongi sngol tenat ban ni so kumen sibun bangi kum balang hangni ngi kneri ki khti si ba bon ki jakaban yalap ektin ke jong blai pat menta sedu se Punjab ru ke bangi tip wada Punjab dang ni bnai bla dep kum khat la bon pautli ki balang la sa thang se ki tu thany harena se Punjab ban yo i ki ne ki jingale
kham tam Manipur ngi tip kuma lai spa tam e ki balang la sha thang re kat bang yo i ki ne ki jing e kat bang nang don ka jing it khle jong ki nang khia bat ka jing nei jong i Kristan ko nang kran mar yo i ya ka jing nei ha ki tu para bang ki badon hang tu bat wan Punjab ki bang ngi tip ba ki dei ka ba niam sik ka khlain pha re don we parlok ba sai ha ki ne ki snem don ni shlong ba kerteng Manmohan Singh Malhi Yolok Hasi Jai Laluang Teya Nong Se Ushong Piti Putrei Ni Borok Ni Atrei Ya Kam Mission Apreng Kiba Duk Kiba Shitom Kiba Jenjar Kiba Ki Adibasi Ba Tuai Kiba Kiba Kamayu Reune Manmohan Singh Piti Putrei Polis Bajar Blek Tang Kiba He Kiba Stan Kiba Kraw Marong Ba Kitum Don Banut Ban Lake They Brew Ba He Ba Jrong Ba Shaiwan Porbang Trade Bible City Shaiwan but we alam ule ya thu ki brew ki bahe ke ruspa ke krauspa ke badon police bejar re aingu ya ble bam ta kasnem ta lo don ha bilan ule pan ya lap shitai ya ka ba ngi ka ri khasi jan tiang im palla ban pha ka reveals ke la penlong i kan ni ring palla re uni na Punjab ule sebilan ban ya lap mata ban mata la ring yo benai udon ha bilan but kha ka dei ka jingit khle ke jongi ka kamram ka jongi kum ki khon ki jong play habang shim ya kane kalong kor ke jong try but ka challenge ke jongi kalong bangin wan ra ke jingsuk bang mentang yo i wa da shno thau ka jingsuk kam don shu but ya ka ba ngi kum i prem ngi persang ban le kum kalong ka ba wan ra ke jingsuk like tang jisu kum le so balo rai mata bala wan ra ke jingsuk na ta ke jing e kam don shu ke jing e kala jingai na i we shi we Kam don su ke jing nyau kor nyau burom para briu lani para mensi makodoru but marta deitang ka bor ke jong play ka bala ban le yikini ke baro but habangi ngi sim ke ne kelung kor ke jingkit jongi kalong ka bakhia kata kata but trajing Jesus Christ puli Marcos khandru khasan ong khelai che ka perthai but yalap yikini gospel lei che ka perthai yalap yikini gospel Hoi ke perthai kamut e bangin leit tang sejingai rei wat ha janru wat agene ke snong ka balang ke jongi lani hangnu nu bangi don kitu bompat priang jisu ke dega kamram ke jongi pan thu ya ka khtin ke jong play ban yalam ya khtin ke jong play kolong ka badon kam hadu kata kata bada ka ar ke bang yo i hang ni ya ka jing khot ke ha ke ne ke khot kolong ba ki kundon habangi shim ke ne kelong kor ke jong trai but habangi don kinu barong ngi don ki kondon lani ki agreement but bangi ngi kut jing mut yela de ban shimi kelung kor ke jong trai mar umdei le si tang mangi ki kita ki bala khot lami mangi ki nong sharai mangi ki tu ki bala thung ki bala jit mission worker ki evangelist ki bible man bible woman re mangi we pi baro kat ki balong ki khon ki jong blai but ma phi baro ki bala long ki riu du khot i don ka ju ka jing khle nam ta ka kam ka jong play andre don ki bala jit kerpang ki bala ban tre pa don ki bomlaru namar ha ka hima ka jong play don si bon ki jing ai ki ya pher no we ya we la ai ka jing ai ka sap un ya thu khana ka sap ban ya lam ka sap ban hi kai ka sap ban ya slok ka sap ban le ki kam ba pha hala ki jong re ki ne baro ki tre lang nam ta pnya chaprang ya ka kam ka jong play bada ka jinga trelang ka jongi iwe paiwe baro but habangi ngi shim banyala pe kan khtin ka jong play kalong ka ba khrau ka ba kodor du kata kata mar mata kini ki sngi kalong ki ba ka mi i kaleng saudong mata mar ba ka jing ya pa ya pra pat kwe ki jing mar tip le thun mp ba shisin ka airplane ya badang ya shong Goi shong lai ngut sau ngut but ha goi ka lain shong rang ba kan thei bat goi ru te min shwa tang shong airplane tang sula keu ka airplane tu ki wan ai sweet meat ki wan ai ki wan ai jing bam te ha kita ka jaka shong don wei rang ba ka wei ka long kmi te to rang ba do wan ai sweet meat shim wan ai di wan ai ru shim bam di Regane kolong kami wa shong senda ju ka sudembe kat bawan terwa tang sula
tang silong ekong tu kak syukur ngak kli te sibet dala ya ka tu ga ne ku mas teng ta ini rang ba mo ba song mar senda perkat ba tibio stom ne belai kli ong ya ekong belai pisngo kumno pilong kumno pim bam pim di ong ngam bam di te balai pim bam di ong ba kene ke de kesngi duai sha jing it jongi kesngi duai sha jing it jongi te lo so tu ba duai sha jing it te kristan mo te song no ngam no mar tarang baru de kristan te ndala ya ka tu kan ni itai kong itang suklim tu tang spek te kli gen yong ekong pi don ka niam ayu pilong kristan ka niam ayu ong ngam de kristan ngadon ka balang jong soitan sam adon ka balang jong soitan te tau brief la lungo stang spam ke libiang kong la de pi ong ba balang soitan ro pi duai sha jing it pi duai nam ta ke piti puta kong ong no ka jing duai jong i baro ka balang jong soitan hagene ka ri ba perthai ko long ba ka jing duai jong i kolong ba ki yeng kristan kin ya pa ya pra ba ka balang kristan kan ya pa ya pra bagi nong yalam jong ki balang kini shrut kini apa ya pra pat kata ke de jing duai sha jing it jong ki pat yo i teng ya ki bor jong ni boman pat kini ki khindiat sne men swang ni i wat kini ka nong ba shlong jong iru ya ki balang ki ba kumita pat ke ka ba ki lale pat marte ngi kum ki khon ki jong blai ka jing kle ka jong i habang ngi sim kum kita ki senran ki jong tra jong Jesus Christ ngi don ki jing ele ke ba kraw ban ele persai kini ki wan teng ki kup sne lang brot handai hapo ki persyang ban penjot ya ke jingai ya ke jingim bat ki balang ki jong iru martangi ya bang sim ya kini ke jingkit kli ban sim ya kini kelengkor ke jong trai ka ban kong kolong bangin wan su Jesus umdai bangin su sim ya kini kelengkor bangin su leit la ka leit hi lani bangin tre la ka tre hi rei bangin IT swai la deu Jesus kumong Jesus habau trai jungi lani puli kitab Isaiah habau trai jungi ukhot manu ban leit nam ta jonga Isaiah ong ngang ne trai tu phai nga bad habau trai jungi Jesus Christ ula mi pau hau Saul man bau Saul dang leit sa Damascus an pen stombe nya ka balang ga jongu bad hashtag lan tilia kendu Jesus bad lawan ga jing thaba ba kani jing thaba ka pen kolon yau Saul bad itu parlo ke jongu bad hang ta ka wan ga jing sawa ka ong Saul bad Saul ong me dewe the trial ong ma de try ba me pen stombe rein dale kren tu u IT ni alde la pule ai come up stall arf aronong khot khandai ni kat nusa ngam da kan ma phashu ang tu long try ayungan le u IT no yaladi u pendem no yaladi wan hakajat jong Jesus ong try ayungan le pada tau Jesus ong la dami ko ngu khile ya kata isnong sabatai kai ka ba me dai ban le kunta haba lo kongu taw la le la pen baptisi u la pen kho ji khmat jong la i biang ban na ta kula long u shakri jong trai ba lo long we ni ki shakri ba kraw tam jong trai we ni apostol rang ba u ba ga ni ka New Testament ni pule jan mars tang gi de gi jing tho gi jong Paul ya gi ni ki city gi jong baro na du i kam ke apostol balai nomor 1 show Jesus wai ti ong ayungan le tan nomor ta bangi ngi shimi kene gelong ko jo trai klong ban kong bangin wan ka jat jong Jesus bangin pendemo Jesus pada bangi ngi mi ban le shei daga jing duai daga jing khot kar pat ke jong yi bad matai kene praise and worship ke lam tu ke ong yangi balai bangim le ni bangim bread lu daga jing duai bangin wan ra lut ki ai ke jong hi jing duai bangin bread lut ki jing kit ba ki ai jong hi hakajat ki jong Jesus dei tang bangi bread lut kumta bau Jesus pen ki ai yangi Jesus ai bor yangi bangila bread ki jing tlot ki jing du na ki jing palat jong hi baro bad un ai ka bor ka ba thama yangi ha ka bangi ngi la ban le
ban yalap ya gaktin ke jong tra jongi u Jisu ban kren na kamata ke jong u hi bat kanu golong ke ba sotanan ba Jisu khot yang iwe tuan nga pi baro ki ba thai ba khia ke jingkit khot tang ki ba khot tang ki beruspa khot ya ki ba koi ba khia dai ong baro la da pilong kum ba pilong la da pi thai pi khia pi don ke jingkit ba khia pi don ke jingkit ha ki met ki jong pi don ke jingkit ki don no jong pi don ke jingkit ki jingmut je berkhat jong pi wan singau Jisu ong bread man pdiang ki baro but kita kedai ke bot trajung Jesus Christ u khot yang iwe piwe baro bar banging yo ya ki baro kene ke perthai yo ki jingjia yo ki jing shapen sitom jong ki prabangai ki jongi ki perlo Kristan ke lengkari ha ke lengka perthai ke jing kle ke jongi ho nyimla ban lek ban yarabi ki re ke jing duai ke long ke ba kodor dai tang ke jing duai ke bala ban weng ya kini ke baro ha ke jing im ke jongi kumi Kristan bat kam tam e bangin yo e ke bor mar teng ha bang ying sim ke jing kit kli ke long ke ba khia ke ba du kata ba teng isngo ba kum ki brew ngimla den mar teng ha ba jit temen basan dala deb jit dala yo la khot sekmat la sai kli hatu pikular ban sim ke ne kam don ki ba kular re don ka tu ngut ki bomla ban kularu ne mar ka de ke jingkit ki ba khia but sin ba legit temen basan ko ni ki balang pada tre mau buri phoi habala din bala khot ki shakmat ban kli ki lakin sim ne me ke ni ka ba blew jit lang ba ka balang tip swa ban jubab uskulon but klemio jubab uskulon te yara na untuk sibit menmid la poi haying leje seng de kli ong balai long tu vidon jing stom ne balai ong ba namar ka de ke jingkit ke bakhia kumno mangau breu baduna mangau breu baduk mangau breu bape mangau breu bam pajulai kumno ngan kit ye kene ka kam ke jong trai ke bakhia kan ne kumno ngan la tarai mangaku mu breu bom don jing nang jistan bom don ke ru ke jing im pat kata ke jing kli ke bakhia haga jing im ke jong ikum ki breu habang shim ke lang kor ke jong trai dei trai jong Jesus Christ ong tuan nga hanga pi baro ki ba thai ki ba khia ke jing kit ha kanu gur kom baro mar nga ngalan penjem trai jong Jesus Christ u ong but hangni yo ka ba lai ba khadu ka bang yo hangni ko long ke jingkular ke jong trai jong Jesus Christ ka ba ong hangni ha ka khot ka ba lai pho na ba galang kor jong ka long ka ba jem bat ke jingkit jong ka long ka ba sting ni kumale thu tu parlok bat kwei baro i shem ba ka long ke jingkit ka ba khia den ta teng ai balang la ne district la ne wat i prestri ru teng abang i jit nong kit kam tip kto ki bla je kit ki shwe ya round itu teng no chairman long secretary teng long treasurer teng ki shwe bujli balai nomor undon be shimti mar bang wa la da truwa yenu ngamla ngam kumta ter nomor ka de ki jingkit ki bakhia mar ta ki to ki ba je kit ki to ki shwe telun pramaki ban ya kit ya ka kam ga jong blai la hangnu ru andre ladangi pulei ya kini ktin ke jong blai ladangi ni yai pulei ktin jong blai hang ne ki don ki jungkular wong na bakal kor jong ka long ka ba jem ba ki jingkit jong long ka ba sting ha jing sha da par khat breu mangi kam long kum ta ka long ka ba khia shisha ka ba ngi kum gi breu ngim la ban kit mar ba kani ka kam ka jong blai teng ka long chalandet ka bor par khat jong gum ki breu chalandet ka bor jong jingla jong gum ki breu ya ka ngi ngimla ban kit ikini ki jingkit ki ba khia ngi ngimla ban ra la ne ban pnya chafrang ya kini ki jingkit ki ba khia re tra jong Jesus Christ kular scam la dang hi ni sim ya kini ki jingkit ki ba khia ka jong tra jong Jesus kat nu ka long ka bang yi ngi sko comment ba teng ngi kumi khun ki jong blai teng la dang i lek tang sabaru teng i le ran man duai la dek tang sekoh tir si ngim tip la da di sha ki hai diary ki restaurant tip ngi kan mau ne man duai
tiba duai ngi duai jam ngi su duai kabrip tang si sekon arskan pek no ni kumno rei kata kolong ba sultanat ba menin lek Robert Hospital tinggi lek di Shah kantin tenglah saya kenal saya pek tu kat wan di Shah don kiba duai don ba klem duai ro don kiba su kabrip tu yo ngos tamba ong amen rei itanat armut ki long kmi ki bala temen ba kidai ki Punjabi kiba sar kiba yung tai hospital kila temen ba itu jilong kila nerupsan nyopos neme ndai ki duai kten ju ki da duai jam armut ki don da duai jam kten ki jongki but itanat ya kiba kumita pani ngej khem ki dai ki Kristan taman mar bom su tu kten tip ki duai na ka niam sik ne ki duai kum niam Kristan mar ki sik rumenta hane shlong ki lo bun ki bala long Kristan re ki duai jam but kata kolong ka ba ngi sakhi you try klem ka jing la rai but klem ka jing shepting na mar ba ngi sngo ba ka dai ka kamram ga jongi ban yalap u Jisu but Jisu on ba ka lengkor jong ka long ka ba jam but ka jingkit jong ka long ka ba sting bangin kit mangi kum Hebreu ka long ka ba ya ka kam ka jong blai bangin tre mangi kum Hebreu ka long ka kam ka ba re trajung Jesus Christ hangne ula kular kini ki degi jing kular ki jong u ba ya phi kum ka balang dei ban shekti ni tip ag balang idon ka school chitai mu Tharapur kiwe ki project menta sa Punjab shewei trajung u ong what shifting what kuslai kapisa what shifting la da phi don ka man sem ya tre la da phi wei baro phi sim gelengkor what shifting no gelengkor jo kolong ka ba jem ke jingkit jong long ka basting mar u nai ka bor u un the ki jingker khu hoj baro hinom la ban lek ban yalam la ne ban lek pe ki school la ne ban lek mission field la ne stay ndai ke jinga tre ke jong phi ke jinga ai ke jong phi ke jinga duai ke jong phi ban Kristan ya kini ki nom yalam ba ya ki project baro pat kata ka dei ka lengkor ka ba kum ki khot jong ka balang ngia shim pat ba ngi shim ki nei pat mi i ya ka kam ka jong blai ngam don jing la ne jing duna aba tre ka kam jong unmar u la kular skem hoi ku Moses ba khot ban plai ikon Israel la ong ya u bo de ban lek paru ban ya kren ban plai no re ong kum no an lek mangau breu u bom nang bom stan u ba thlono thle jru kat so sem paru kum no an lek re try ong ba what setting man so ong ma ke ga ba me dei ban kren wat kum ta habang ngi tre habang shimi ke ne kelong kor ke jong try kolong habang ngi bread lu da ui ke jingkit ke ba khia ke jong i kelong kor ke jong try kolong ka ba jem bat ke jingkit kolong ka ba sting mat try jong i ai ngi ke jingsuk ke jingkemen try jong i pun kre ke jingsuk nam ta jong i wei baro try ula pun kre wat nam ta ke jing im ke ba bom jukut ke jong i ru ba hangni ke dai tang kamadan ke ba ngi mare kani ke dai tang madan ne ke ba ngi ngin rep ngin riang ngin ya tre yakta ngim don ke ying song ne hang ne perthai re ka song ne jong i kolong ba ula lej ban pen kre nam ta jong i wei baro pada bangi ya treng ya kit ya kam ke jong blai ngin ma chibun ki jing habang kit ya ke ngelong kor re u try u ai ka boringi i jupur khan ya gitu ke Kristan ki be sha sho ki be sha sempan ki be sha kenjan wat adu ban penyabru ki yo ne ka bor baki la ban sha adu ka tu tip dawan segene ka ri ke jong i tip ni la mo ban sha ka tu kuma sha kuai they try ula khot abo khot ing yu ong ba what setting man sa ai ma ka bor kan mau spang reverend Yuna jong haga snow Rwanda Africa but ushakri jong blai bla IT la de ban trei ban kit ya ka kam ka jong blai rei na mar ka de ga ri communist ong ai ki Kristan sha ban long je seng but sha ru ban long ki jingalap bat kuai je seng pai ba long ki Kristan ki sia long je seng ha yeng sia duai sieng aring tu bat kene ki CID kene ki nong sentiat long ba ki lek keleng ban tip ba hangnu don Kristan kat ba lap ki Kristan long ba ki wan kit na yeng ki ra sekawe ka wa bat na poi rut wa ki penyeng harut jong ka wa
แต่ยังรู้จังว่ากิสเสียดเด็กกิสุลอยกิสหาบสิบัดกิสบานมีโครโคไดล์กิดอกหาบัดเวกวยปัดหากเวกมีดยาวนี่เรเวรนโยนาจงสโนรวันดารุกิลาวันเกมปอร์สเตงมีดเองพิธีกิลาวันเกมปอร์สเตงมีดกิลาเทปบักลิสไปกิลาราบันเลจราสตาสรุดว่าบัดกิลาองกินกิรังบาสไปกิลาองอยู่โยนากิองว่าไปหากนี่กมีดพี่พินสเลจบันช่องบัดกิกซุยพี่พินสเลจบันช่องบัดกิกซุยบัดกิลาเครนเบนชิบุนกิจิงเครนเบนเรย์พาสตอร์อยู่นาองบ่างามเล็กบันช่องบัดกิกซุยหากนี่กมีดงานสเลจบันช่องกิจการก็บอกเราเป็นแค่กะรีก็บัดดับได้กิจิงกมันกะรีก็บัดดับได้กิจิงสุกปัดหังตามดอนจิงคุสไลสุกนมารุตรายเราเป็นแค่เราไปงานสเลจก็ตากะรีกันนี่กมีดชิบุนที่ไอ้เกรนบัดเกรนตาบัดหังตาตั้งสุเกรนตั้งไรตัวจิงไรสาวสปาขันได้ผู้ขันได้ดอนกะรีบัสโกตนาดีฮิร์กิบังเงกิโยอีน่าใช่จังไงใบป้าหันเตยดังอับฮารุดวาอีดังอับอาจิงหุนชาบเนงกันนูจิงสโกตนันฮับเดงกตมีร์จงไอจิงยามปัดฮัตมีร์จงไอจิงอาร์ตีนไอจิงเอ็มจงอูลารายูชะไตบันเสียดบันปัญญาบิวเรวไรดอนกะรีบัสโกตนาดีฮิร์กิบังเงกิโยอีน่าจิงไงใบป้าอีดังอับหังตาฮารุดวาอาจิงหุนชาบเนงอาจิงหุนชาบเนงอาจิงหุนชาบเนงเงินสัชเชมกะจิงหุนชาบเนงลาดังไอทีลาดังชิมกลังคอร์กะจงตรายลาดังไอทีสไฟลาดีฮูอุนไอกะบอริงอีบางยินอมเชปติงยากิไวยากิสุลียากิกุลีกิสุลอยกิไอบาโรปัตตังสิปอยหังไตรุดวะปัสตอริยูนาลเป็นยังตุรุดวะบัดกิลาเสียดยูปันเรยิมอาร์ตตินกุมเอาลารายละเล็กบันชงฮักรีกบัสุกะจงตรายมาร์ตากิปราบังเอกบุนซีนีเชปติงกะจีเอ็มกะจงอีบุนซีนีเชปติงไปยาเตรยกิดกะกามกะจงเปลบุนซีนีอาร์ตตินกะจิงกะจงอีเรกันนี่กะตินกะจงเปลกะละกุลาร์สแคมกะลิมคอร์จงกะลองกะเจมกะจิงกิดจงกะลองกะสติงนาตามาธิอสอาร์พูพราคันเรวดุคอดลองฮักมีนางอนอนกัดบัดพีฮัดูกะบวายโนกะประเทศฮัดูกะบวายโนกะจิงอิมจงอาจงพีเวบัดฮัดูบวายโนจงนี่กะประเทศวองฮักมีนางอนอนกัดบัดพีนมาระตายันูกินเชปติบัดยันูกินข้าวเอกบัดเบลีงิมลาบันเทรบันกิดบันชิมกินลุงคอร์จงตรายกินเอกิกุลาร์จงอูกิลองกิบัสเข้มกิบัสชายนมาละท้อฮักนี่กะตินกะจงเบลีที่โตเบลนกุรคูยังอีเวฟเวบาร์น้ำตากบุรมกจงอูอาเมนเงยงูอยู่เบลนำตันคูบอร์กับคอร์ดอร์กับใบพสตอร์ilawan lam hab deng jongi nek nasa skor bahaya ka kalong ka jimchai bor yangi ha jel ti jong jengem ki jengkit ibakhya ka bangikit yeng sam ka em go jongi ki jengkit ka bagi market na banta ka balang ka jong ble jisu ukular man penjam ya kita ki jengkit ki jongi blen kurhu i pastor balong lam ni khubor hab deng jongi hakan di kanop hai sengi blen kurhu i pastor ya ka jin syakuri ka jongi hang no no beli penon kami un kurhu ngkat bat ka yeng ka sem jongi hi borok we ngal khu beli perlok jin pastor beli wan ngkat ku ai tu wai ka pang beli kurhu hi penon kami biru ala ka sengi nak benta ka buram ku jongu ngai khu blei irma balang jingi belam ngi populis dang patwai ngai khu blei i no ba balang i jibi mkhemi ba la dwai kentang i jing ai jugi kang bu jong blei i one job perlok ba ai i jong wai ka ba kerpang ka praise and worship team i organize dalam jing wai ki ushers lu kunjo blei kur khu i jing ka ba koridor ko pila ai ha ka ne ka no phai singi ngin pen wai no ke jing mani jing blade bangir wai ke jir wai ke basan spa khat khandai
sans pakhat khandai sans pakhat weina ka barim try kan rat mela ai jing im badap kar hai kaman sim ka dodot ba jing i silantar hapar thei jingu ru te ngan sei sim yanga ko kan rat sim yanga ka jerwai ka ba sans pakhat khandai ba hadin juni jerwai se sin ka pati pastor ben pelat badingi dagi jing kerhu penwai Try can run mela ai jing em ba đạp cơ hai kamen sim ka do nốt ba jing it shilan ter haber thai jing oru tingan say shim yang Bukan rat shem yanga jindawa jonggi kam tin jong me ban yasam haperthai badap da ka jing dum ka jing knya jing ai ngo ma kodor dei ban bu shim yanga ukan rat shim yanga jing ai nu maritai ker kuban roi ker hai blami Di bat nget baling kon shemane do ben kon hi kai ban ai kan lu shem yanga ko kan rat shem yanga shem yanga ko kan rat Chat bat kman ngan bread lon yala de tang hame jeng emru baropar mame try do sin shar shim yanga oken rat shim yanga Why no to I because I a jong try jong Jesus Christ ka jing I ba ka jong blay wa pa na du bom ju good ka jing pin sai board ba dollar merkat ka jong sim ko I begin live way blay dollar merkan bala ka jong ka balang ka jong mi hang ni ba di ki project ka jong ka ba stang ban kner ki tlai ki ying jan jong ka ban yalap ye khtin ka jong mi o dollar merkat i nong tre ki ba don ha ki jaka baro ka ba ka kalabu o dollar merkat yang I kum ki khun ki jong mi kum ki nong boot ki jong mi ki badon na